te mentangan wara shpi ya ke jingatu khana shaphang gane ka ri Italy balai ka du ikban rung ya kene ka World Cup kabalong ka trophy ka bakraw tam ha ka perthei hoi khandiat ine phai kene ka ri Italy kadai ka wei ka ri kabla job hadu South Sea ni kene ka World Cup bat balai pan ka du ikban rung kene ka World Cup khandiat kinong kantho ka perthei hibur ka wei ki ong ba ka ri Italy kadu ikban rung ka World Cup dei tang na kadao ba kila le palat ke jing im ke jungki khamtam e kinung kershan lane kita kinung Italy ya ka ba maki ha ka por ba ka ri Italy ka job ka final ha ka European arhajar arpeul ong ba ke jing kemen ka jungki kala penlong ke jing ibe ya ka perthei ba kila lauling khuit kita ki kenthei hapo ka ri Italy bat kila penpau ya ka perthei ba kemen palan ya ka bakari ke jungki kayo ke jing job ya ka ni ke European bat kim syam la le ranshu ya ka ran karem bat kila penpaus ke perthei ya ka ban shat lingkhuit ha ke jing im ke jungki bat ki paj ba ki bahpo ke perthei hibur ka wei ki penrem ki ong ba kari Italy kam syam la la shu ya ka ban thau perthei lani ban khikli ya ka ban rung ha ke ni ke World Cup deiling ba kini ki e baro bat khandiat ngini phai kari Italy kar yo ningkong ikabandu yakaban rung shika World Cup dei ha usnem arhajar khatra bat arhajar arpuar bat une usnem ubamenta usnem arhajar arpunriu bat khandiat ngini phai ha usnem arhajar khatra hakapor ka ba kari Italy ka du ningkong yakaban rung shika ne ka World Cup la ong ba ka jing snurem hakinong penyan bat khamtam hakari hibur ka wei bakari ke jungki kamla shu ikaban rungi kene ka World Cup ha usnem arhajar khatra bat ka penlong ki player bakin trash tom bat long so jong ka jingjob la ong ba ha usnem arhajar arpreupan kalayo ka jingjob don burom ya ka European bat long ka ka belajapan namar bakale ki bomla ikaban long habaya dei bat ka jing shat kemen bat ha ka jing le kemen ke jungki bat ong de husnem arhajar arpuar kala du biang yakane ka World Cup bat shwa bani khuni kane ka World Cup ru la ong ba kane ka ri Italy kum kala du hapo European la ong ba kala yakhun persha bat ka ri Argentina kabade kanong job na po South America bat kala yo ika jingrem hakmat jong kane ka ri Argentina bat hadu uni usnem uba mentaru kam syam lala shu yakaban khikli yakaban rung yakane ka World Cup bat ngakerpat ipi kum kinong page kinong kershan jong kane ka channel hatu ka deni kumba ki brew ki kantho kumba ki brew ki ong bakari Italy kala le palan haka jingle kemen ke jongki de usnem arhajar arpeu bakladu ikaban rung yaka World Cup usnem arhajar arpuar bat hauni usnem arhajar arpunriu te tangkini ki kentin ki bakhandiat ngam syam ladon sibun ki benta yakaban wanra ikene ka story lingkot shaphang ke jingdu rung jong kene ka ri Italy ya kene ka World Cup te tangkini ki kentin kublai sibun